Na kabenta ki khubor baman kasmi pet but subscribe ya u Antornews. Kublai phi ba ro kini kilong ki khubor bamta kasmi. Banta kasmi u Jirang ba ka jilla Meghalaya u conrad ki sangma u leit jngoh e ka shnong Pahamjula kaba Jirang constituency jong karib hoi. Kate ka jngoh kalong hadin ka jingkarpat jong kinong shnong ban tuklar ban maramot yu transformer u blasya penjular khat prasnem menshwa. Kani ka shnong ka bakentup ya ki nyop teli ki longying kala sa ha ka umdum nadu u transformer ba ula bethei husnem arhajar nyo. Da ka jing shimkhya jong Jirang ba ka jilla lala ban maramot yu transformer ba layo biang ya ka boarding tang hapo laisingi. Kitrai shnong apo ka jing yalam u MLE u sustain sotun kila knir kti sha u Jirang ba ka jilla. U Jirang ba ula kubur ya ka jing bam shimkhya bat pentikna ya ki nong shnong banweng yi gijing jong gibriu kandai ka kamram jong ka sarkar. Kani ka jngoh jong ki kalong shibenta jong ka jngoh jong ka CM Connect Impact. Ka bapen pau biang ya ka kular jong ka sarkar banwanra ya ka roy ka parsya ki riulum. Bat banweng yi gijing ki blas lembha ki pait ba ha ki jaka bajngai ki ya kendu. Ngasngo ya ka sngohun ka bapher ha ka bangala banya sami gijing jong ki Badi kani ka klip mat jong ka jingkmen batki hadin bakila ap hadu khat prasnem banyo yauni u transformer. Ulapan pau ya ka surok NEC ka bapenyeso ya ka 9 mile sya umsan ka bala penduna ya ka podle jinglen bad ulapan pau ya ka jing dankam ban beteng ya ka jing penroy khamtam ha ka jing penyeso surok bad ka jing penpoi boarding na ka benta kishnong ki badangsa ki bampat penyeso bad ki bampat yo boarding ha ka te kathan. Jirang ba ula batairu ya ka benta ka bakerpang jong ka jingtmu CM Connect bad ula ai jingmut bai ki jingbam hakum kini ki jingyalang dei ban penkre hi da ki nong shnong da ka bawad ki jingbam na ki nong shnong. Kani ka jingtmu ka tmu ban penroy ya ka jingya dei ka Pahamjula hapreng ka sarkar bad ki pait ba ula penrap. Baca kami. Malam में पूरे दिल से और जान से ये बदलाव लाने के लिए हम काम करेंगे। आज जब हमारे एमएलए साहब ने हमारे आपके ट्रांसफॉर्मर के बारे में बताया, जब आपके हेडमैन मेरे पास आए, आप हेडमैन साहब से पूछिए। हेडमैन साहब के सामने ही 10 मिनट के अंदर एमएलए साहब से बात कर एमएलए साहब ने कहा कि इसे पूरा करना जरूरी है। 24 घंटे के अंदर ये ट्रांसफॉर्मर को हम लोगों ने यहां पे लाके दिया और आज आपके गांव में आज बिजली वापस आ गई है, फिर से वापस आ गई है। और जो एमएलए साहब ने कहा कि अलग अलग गांव में जहां बिजली आज भी नहीं है, हम साथ में बैठेंगे। जहां छोटी छोटी प्रॉब्लम जैसे ट्रांसफॉर्मर को बदलना है उसको हम लोग बदलेंगे, लेकिन जिन गांव में पोस्ट लगाना है, वायर डालना है और नया पावर सिस्टम लगाना है, शायद कुछ समय लग सकता है, लेकिन जहां जहां छोटी छोटी प्रॉब्लम चीजें हैं उसे हम पूरा करेंगे। एमएलए साहब के साथ बैठकर जहां जहां काम करना है उसे हम लोग आगे बढ़ाएंगे। Expectations from your government, sir, especially under your dynamic leadership.
Not just because of the fact that no other chief minister has been here. Not because of the fact that most of the officers are not able to reach here. But just because of the fact that I am getting this moment to connect, to meet, and to be with the people of our state in such an interior location, and to share their concerns, to share this moment of joy with them, where they have waited for 18 years to receive this transformer. The transformer busted or got burnt in 2007. And for whatever reason, communication gap, they were not able to get the replacement done. Until the local MLA contacted me. Until our friends contacted me. Until the headman contacted me. And it's because of the efforts of these people, especially our local MLA, that today your transformer has been changed and you're finally getting the power supply out here. It's a small but a very, very meaningful and a very happy moment for me. And that is why this moment makes it truly, truly special to be here with the people of this particular village, Pahamjula village in Jirang constituency.